khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka video kaba la saphriang ha ki rynsan social media, ha kaba uwei u khunlung uba dang 1 snem tam ka rta u la sahkut ka khlieh hapoh u khiwja, bad la lah ban law noh hapoh Civil Hospital Shillong. Na ka liang u Nongsaiñ Hima ha ka 2 tarik u Nohprah 2024, u la wad bniah ïa katei ka jingjia, bad la ïoh ban ïakynduh ïa u kpa bad ka kmie jong utei u khunlung, bad ki dei kiba shong ba sah ha Lawsohtun Block 3. Haba pyrshang ban kylli na ka liang u Bah Donboklang Lyngdoh bad ka Kong Jacinta Langpen ka kmie utei u khunlung, ki la ïathuh ba utei u khunlung uba dang 1 snem tam, u la ïalehkai ïa utei u khiwja ha ka 29 tarik u Naiwieng 2024, kaba dei ka sngi Thohdieng, hadien ba u kpa u la leit sha ka jaka bylla, bad da ka jingthmu ba ka dei ka helmet, bad u la phrung hapoh ïa ka khlieh, bad ka khlieh ka la sahkut hapoh khlem lah shuh ban sei, kumta ki la pyrshang ban law hi ha ïing, hynrei kim lah, kumta ki hap ban leit rah noh sha Civil Hospital Shillong ban law ïa utei u khiwja. U kpa u la ong ba man ka por haba u wan sha ïing na ka jaka bylla, utei u khunlung u la pan ïa ka helmet ban ïalehkai bad phong ha khlieh, hynrei ka la jia ha kato ka sngi ba u kpa u la mih na la ïing ban leit sha ka jaka bylla, utei u khunlung u la ïalehkai ïa u khiwja ban buh sha khlieh, hynrei utei u khiwja u la sahkut pynban ha ka khlieh. Ka kmie ka la ong ba kam don kaei kaei ka jingmynsaw ne ktah ïa ka khlieh jong utei u khunlung. Ong jingkhyllung ong ne ruh long. Dang mut ba dei ka helmet te ïa kaba u khiew ruh. Ong ju ïeh nga ïa ka helmet ha ïing. U kup ïa u khiew dang mut ba dei helmet u kup u kumrung hapoh. Sahkut u khiew ha. Lai pyrshang ne man ïa law ïa. Mynsngi Thohdieng. Mynstep mynta 9 shiteng. 9 shiteng 10 duna mynta. Lai pyrshang man ïa law ma. Ma ki mela ma. Lok ngam ta ma u dei soh khlieh khyllung te salia. Isi contact na sa civil te ïalam na civil te. Sa lai na stay kama. Long ba don safety ma stay ta. Tiar kita ko biang. Kong yang sambat ma. Tiar kam don te. Ya hi. Don ni ta. Oh, luman ka por hi ban la wan la jingbuh train te la wan ka helmet la buh jaka la buh jaka. Pan shem ngi tang ai beit helmet ma katu ka bom takut. Tang ai nga kup beit, kup u lehkai beit la kya u la buh. Te da ïing pat da por ba ngam don nga ïing pat te. Ïohi tu khiew ki ba long helmet u kup. Ka rung sbak. Takut te te. Ni snem stem. Snem san bnai. Snem san bnai. Ba leh ha ïing mo. Te la sahkut na ka stem. Oh, na 9 shiteng nga nang, 9 shiteng. Te 10 baje hi ngi la ïaleh hi haduh 10 baje. Te ym lah re haduh 10 baje te ngi ïa mih noh kein por 10 baje hi, 10 baje thik. Te ngi la ïa mih noh, ïa leit sha Sibir kein. Te sha Sibir hangte sha Sibir ruh la ïaleh. La ïaleh hi da ka kti ei. Ban ïaleh da ka kti, ym lah re da ka kti ruh. Te sa ïa contact bad shitu. Long ha Sibir hi ban phah wanrah ïa ki tiar nangtu. Sa ïaleh. Oh. Ki ba shet ja kein. Ni te khyllung ba shet nat te phi ka dang. I shait da ha ïing ruh la lehkai mynta ruh ki borti, ki borti um mynta ruh shait shim shait phrung te. Ba don ha jaka trei kein. Mo ki shu phone kein nga ruh jaka trei. Mo shu phone te nga shu video call mo ïoh dei ba serious kumta ita ngam sa wan noh ba. Tapi te ka khlieh ba ka dang long ne te rong ka. Te lam sa hospital ma. Ka lait hospital. Long bela jubor ne te blok mo khlieh khyllung de. Liang ma. Leit hospital la lait, phone mas leit hospital la phone la lait. Nga ba kmen hi ma. La lait la biang. La kmen de.